ngai ku beli e di baro ha kini ke por ke bementa ha ke kerteng ke jong jisu o belang trai ba unong perim jong aba jong pi ha kini ke video ngan kren ye ka jing sokhia ke jong ha ba ngai i ye ka ru komlong jong ka jela ke jong nado kinong sensyar bakajala baro ko balik ni ke video yang keren ni ke eka bangi i haga tu ka festival cherry blossom nada i ki status jang ki breo ki parolong ki para bangi ki balabu ban pet i ki jing pamman jang ka cherry blossom kat badang mi kapor kenang kam sneo pat bamman kanika festival bangalaman ong kadai ka jintray borba jong sultan baki bor ka jindum banwan ra ye ka jingjot ye ka jala ka jong ban penja burom ban pen perah ban pen sakmah ye ki babon ki mensing ki bakodor syaka hima joka jingdom ka jing im joka jing paman akren da ka jing sokhia nganum kren nang ni ye ki bampat nge ya ujisu namar ki kidak don ka kum ka Efesus long baar ha ka jing penya joka perthai ke basyun yo blay ha ka jing penya jo sultan công ta kiến im thì cái chính cái bẩm cọ ngu và cái persya yêu lệ na cái banta jom ki đừng kami cái bần đuôi bao blame kota on pada im pelai ki na cái jendom na cái jeng yau na cái dojo ba cái jeng bisa cái jong blay cái ban sawan nening kongan keren hai cái digo por ki nong sensyar jong cái jala cái jongi na do uship minister ki minister ki bapanyat ye ke jalak Meghalaya ba ko ban ong ba babu ne ki minister ki de ki ba hak kasngi Sunday ki let shom men step haka jinga seng ke jinki ki ben ye mane bon na ki ngom bon na ki ombaro bon na ki bat ngamla ban sing thu u jisu u bakum u ei ki shakri baka pelong ye ki bakin wan ra ikini ki nong rai nong tem ka jala ka jumi ki ba promote ka sexual sin prostitution ka komle ka jumki hagitu ki rensan jumki bakin syat kidika mensim jokin nuti kadi ke jintrai borba jong bamman hato kidi ki nong sansar ka jala ka jongi phim yo i ba kalong hadu kat no kani ka cherry blossom ka promote ye kai kani ka cherry blossom nganum kran ni ka jing mentoi ka bami na kani ka cherry blossom ka jing mentoi ngam tip ka ta tak phi ki basansar pi tip ke ni lenga pek ye ka e ka bala display hapo ka rensan jo kani ka jing sha ngai ka video bala bu status de Gibril ya ke jing paman jangan cherry blossom la i shisha ya ka prostitution ka pau hapo rensan kum no pin ya kon persai ka jing paman ka jalla udrok ka prostitution kiwe haba pi promote ya ka bakum kita sendana ka rensan ngamla ban sung thu iki la de fidei ki besong po jing seng fidei ki labandai ushi minister ne u minister ne u weiru dan u blay ba khap khrao ban pi bala fish le akas ni Sunday ban shakri u jisu ba komu ei u ban sha ya ki ban promote ka bakum kani banwan ra ka bakum kani haka jalla ka joki
setelah fiwana ka jing sakri ka bam care. Ya ka ba Chris ulong, ya ka ba ka Bible ka keren. Tinganam pla ba piru pin im kum tahi. Pin permut ya ka ba persyayu Chris ba dik tien ka jong. Nganam so pla ya kata. Ngabui ka jing geli ka no sensar ka jala ka jong. Ujisu ubakumu Pisha kari. Kabaan. Pide ki nong sansar ki bakum ki Haka jing sha. Kum ki nong sansar kan pagi fi ka ketingga jangoble. Pide bende kita ki sordar babha. Na ka bentaban promote de ka babha. Bat ban pensitom ya ki babakla. Ya ka lenti jaga jing paman. Ya ka rokam em ka babaman. Dari bang pet ya ka komple jong pi ya ka jalla. Pi promote ya ka besniu. Pi mot ban le kumno ya ka jalla me ka le ka jong. Pi nom light na ka kti ka jong ple. Wahai saya na kalong ka besan ka dakho ka ba atho ngan puli na ka benta jong pi. Ka ong kumni. San ka dakho ka ba atho. Kordet ya kita ki bakhot kababhay ka basniu bat ka basniu ka babha kordet bagi nong sanshar ki jongi kide ki briu ki bakhot ye ka basniu babha bat ka babha kalong ka basniu hakadur jong ka entertainment hato finun pan ong hakmat jong tau blay ba pisakri ban ong bagatu ka penpau bala promote hapo ka to ka rensan kading babha lada filang don ye ka jabing ye ka jingitip lam kalong babha imagine ha ka to ka cherry blossom don ki khna ki badang apo khat san snem khat saus nem ki le che ka cherry blossom kini ka to ka kom shark gitu gi nong shark kan thai sau sangot bo tu nor wai ba ka to ka sexual prostitution spirit hapo ka ba ka display kan pen bhai ka jala ka jongi ye ki samla ka jongi nakai ka ban promote kaban promote atau kamdai ka jing paman fi haba ki nong sanshar ki promote ya ki immoral entertainment when the leadership in the government promote immoral entertainment ya kita ki entertainment ki belong immoral ila pen matlano ya ulain ban penyeper ya kabahok but kababaman they blur the line between righteousness and sin hakadur jong gani ka immoral entertainment kila blur no kila long kumba laka man la no ya kipat ba bagi demi ya kejinga pera plan kabahok but kababaman ba kapop sad bani iya ka kini ki leader ka jala ka jongi ni dang kamban wan ra de ki wei pat ki leader paras nong parado ka jala ka jongi ni dang kam me ka development hindre ngim don kam ya ka bakum ka ni ka kom le kamla ka go ka development ne kamla ka jing kala ka jing penem kajing penkaladur yaki khon samla yaki long ing long sem ge jungi yaki snong ga thao ge jungi pila kajing jot pila kajing sakama kajing pajing pra kajing jot yaki samla contation rang kajing kiwa kajing paman kajing jakhya hakajala ga jungi ne pila kajing kala pila yaki beri ba shifting blay bikin wan haga leadership pila yaki beri ba submit suka ketiin ga jongo blay giba promote ya ka hok ba ga jing shisha kadai ka pol bangin perkhat bangin share make a decision ngimla malen ba usatan un tray borba ki bor jundum kin tray borba ban penjot banyalam ni kibriu sekalinti juga jengdom but
Un penangkam daki leaders, haka leadership. Nadu government, bat kum ter. Ka standard ka bakum ka ni kwa, ba ni I ka bakum ka tu ka display, haka jala ka jumi. Kini kibri ka ba? Uwe saya wong kordit kita ki bakhot ka babhai ka basniu, bat ka basniu iya ka babha. Piong bagani ka dei ka babha wala ka long ka basniu. Dan kada piwan ra ka bakum kita kibri. Pi sengap la ka sengap wala ka tu ka dukom le ka promote. Iki ki ba jakhlia. Kampoi ta hapolo, kamkot tang tu la poi ki media. Kai ka lesson pin ai sa ka jala ka jumi. Sigi khon samla, sigi longi long sem. Ha ka jala ka jumi. Ngaduai bo blame ketai bagi leaders. Blame ketai ka leadership ka government. Ngadu chief minister bagi way. Karum. Kalau nong ka ba khatlai. Ngan puli ka dekat ka balai ba ka basau. Ka ong komno yi gitu gi basong ka ket bagi basencha. Ka dekat ka balai du dekat ka basau. Kaong gumni ngan puli namar kita kinong sensar kimlong ka jingshir khay ka jingle baba henre ki bamman kinong sensar kidei ban punish ki bamman punish kumno shu kanya ubamman ngkem kumno kanya ka jingsni an takel kumno ka jingsni pila promo na pi ka jingsni memonti ban om shifting ni kata gabor to leti ya kata baba. Itu yang ada dalam ke common sense. If you still have conscience and common sense. Hatu kata ka file akan dikasiri blosam bagi jing promote ke jong pi kini ki bro ke baba. Wada boy promote akan dikasiri blosam ke baba. What nakili people ki bakum mangiru. We know it is evil. It is satanic. It is wicked. Tolete kata ka babha. Kumta men yo ka jingero naka. What jingero kan IFP? What jingero kan I? Ka jingero kan IFP? Nanta kadho ka basaw. Namar uta ulong usyakri ublay. Knang ye ka ban pen bahaya me. Hendai lada men le ke basniu. Tus ngau syakhay me namar jura leno ken ye kata kawan lam namar ulong usyakri ublay unong penir keput ken kenang ye ka jing pencitom ha uta ubale iya ka basneo what nyaman nget ye kini gawe what la ude ubam pat nget yu disuru haba udon hang te hapa ka bos syar la pensyong ye ka ket de do torah kade ka cipniat ka basta jam torah nakap da kajing temu ka jong ada deru kristana ba syong akhet umde da ka bor ba de kajing bu ka jong tra pide ki shakri jong tra ning kong hagatu ka khet ka pishong lebu ye pi ba pin pendap ye ka kam hakaru kom ka bade ndeke e ka pile hagata ka ba pin punish ka jing sniu pi promote ya ka pi promote ya ka they were now promoting immoral behavior ban promote ikine ki behavior ki bakum kine kade ka ba ni encourage ya ka ba blay u condemn we encourage what God condemn phi kata ka ni ba biya ban sok tu Pidon hagatu ka khat bor sensyar ban syakri ban le nakabenta ka jing bha ya ka jela iki brio juga jela ban promote ka babha ka batay ka banyarap ka banyalam sa ka babha henry ban punish ka basniu pi promote ban ka basniu pi promote ka immoral behavior pi promote ka immoral entertainments you are encouraging what God condemn. But if you claim if you love Christian, stop claiming
that pidei kidong buat jong Jesus Christ. Stop. It is nonsense, utter nonsense. Bafin kam, bafi tu yêu niu Jesus Christ ublong try bo nong pedem. Ublay ubakoi, ublay basong akhe. Unsawan ha keburam manong ifi. Baka jinsen sha jong ugalong ke basyarkai hadu kata-kata. Shiwa ba unsen sha rapi on the one sa sisien kalam ngot nok menta. Namar ba kalong ke bamah on the one sa sisien ha keburam. Kabalay, nakabalay nong sen sha. Kaya ka bajaga dalaga jengin sing. Kadai ka dak jong kata ka moral decay. Haka jalaga. Kajing herdor ka rokom im. Ayat ka yeng moral decay. Haka jala ka jongi. Pinapuli nakaprobob kalong bakat sao lukak ka balay po sao. Pwede yang tu. Baka jat ben rew ka hao. Haba kinongelam ki celebrate ya ka pop haga jaka ban celebrate ya ka lenti ka badai. A nation falls when a leader celebrate sin instead of righteousness. Keri baka jela kalahap. Kadi kadak jong ka jing jong ka moral diki haga jela haga jing na magis kinongelam ki jong ki celebrate ya ka pop haga jaka, ya kaban celebrate, ya kaham, probab kalau kebakat sang ngan puli ya vi ketika bentan agak getin, kajong oblay, kat sang kedekot, kebalai pusau kong gomne, kahok, kapen kentiu ya kajat ben riu, kahok kapen kentiu, kajela kajong ikalah hiar haborok kiliang, don sibun kidau. Kani kadai naduk kadau jong ki yeng mani nangelam ko ki yeng mani kadau do kinangelam perthei kajing weng no yo ublay na ka picture kajing bread no ka kitin ka jong ublay sa jangai sabar kajing bam ken kor shu ke ay ka ublay kren sa ngilang maka kitin ka jong ublay bat muno bang ide ban im kung gikuan ke jong oblay, kapalong yung ibang experience niya gani. Kajat ben riu kaham, haba kinong ilang, nadu na ying mani, hadu ka sarkar, hadu ka shnong gathaw, kinong ilang ngom. When they celebrate sin instead of righteousness. Kabama ka ang kahok, kapen kintiw yung kajat ben riu, henry ka pop, Bible ka ang, para pangay, kalong ka jingleran ya kano ka kenjaban riu. Kaya ka bang iya ka jala ka jing ngimday bangin ong bangil along hi-fi. Snow standard. Shame! Kada ka jingleran. Ban iya ka jala hakari ka si jungi ka bakom kini hagi digis ngi. Ngide ban sngew leran. Hakmat jong ublay, hakmat jong ubriw, ngide ban sngaw le ara, ngide ban kumbaong kinong sora, jongi siya ni tapno nakatap mo api, ya kado khamat balik ara ban pe. Ngaong biang, ya kibam pat nget yu jisu. Kimat ken kiu ken kau hang tu ngam dan ke problem na ke benta chu ki long tang bangan sosun e ye ki ban duai na ke benta chu ki le yo don ki ban le jeseng hakas ni sonde ki ba kam ba ki de ki nong bu jong Jesus Christ pia ken kiu ken kau pia risa ye ka jing bamman ye ke e ga bu jisu isi lalangim kala bomon perlok anong ipi ke jing bisa ko jong le kala haja la filamat siya yung Jisu kumunong panim siya la filamat yung Jisu kumunong panim pinomlad hiro ko jaka balay pinyaraki ba pinyakin kiw ya kay ga persya ay ga mon ga jungul day naman mo Jisu long tangka niam maka uniform ya fi la fi day ba fi balong kristan ba kam kay fila ka to jaka day naman mo Jisu long tangka niam maka uniform pimdan ka ni snow ban risahang to ban ya takti banyak kemen wala fitip ka diga wickedness ka persya ya Chris ba kaktian ka jungul kabar gis im galnong ka bakhat nyaw ka bakhat nyaw ka pra kay thu yang ni
Baka ka re-Israel ka ha baka jing bishar ka jong ublay haba ka embrace ya ka lenti kabam khot kabam rublay kabam bamman jom kitu kiba care saudong ya ka haga jing jala khot ya ka Israel ban pen I ya ublay ba siya sa ki gentle sa ki pagan nation ki jat ben bam tip ya ublay ba em ne ka ege baja ka embrace tan ban ya ka ya kita kira kom im kira kom le balong ungodly halu bo blay uwan ra ka jing bishar ka ni ka jat menri Israel haga jing sha mangi kong ki kristan ka jala ka jungi lada dai ba siya bangilama yaw jisu ko monong panim ni dai ban display ya ka jing lang ukres ka buram ukres da ka kom im da ka kom ya ka kom yang ka kom le sa ka perdai le pen ban gi embrace ya ka ek balong wicked ada orang UP setengah jing bisa ka jong ublay ban pen mat ba ka jing sha ka jong ublay teng but bon se yaki wicked leader kadai ka sign of judgment kadai ka dak jong ka jing bisa boleh bisa ka jala ka jong by allowing wicked leaders and wicked leadership ban penyaji ke jala ka jangi nganom pen ke development ngapen how kumna kay ka baki wanra haka baken jamin sim haka jala ka jangi these people they don't fear God uji su lang ta ka uniform ki tangkan niya maki baki pendet ta kasi Sunday kim don ka jinga day badu these are people ki balong against your Christ again si kaktiin ka jong. If iya ka haki jeseng Christmas, they will be the first one. Hakman. And then ki leaders ang kachol ki welcome. Ki sarap ba uwan jeseng utaw no nyalam. Shame haki ta gidang nyalam bro. Ada ki mon jaga jingkala ka ba. Pilaban isi yang compare. Sure nga compare. Ada kanang pensubhayo bro ngam dev syakri jamo. Sar kajing bishar. Kajing bishar ka bakraw tam lagi nang yifi para. Bat nang sensyar ka jala ka jungi. Bat igini ki bakam kristan bat bedana tu ka jaka. Ka bakam kraw lagi ni. Na ka rom nang beneng ka puli. Hal fila tip ya kajing bamman pila knan. Kajing bishar ka bakam kraw kalau mau bleu i sendan yifi kajing bamman. Ba finam lachu hadu kasni jong kajing bishar bakan lap yifi. That is the greatest rod. When God leave you in your wickedness. Ngaduay mo blame kata ayo pi. Ada fidei ki Kristan. Pilai ka to kesmi. Pi risa ba kajing baman. Ngaduay mo blame kata ayo pi. Kata utral mo mensi ba ko jong blame. Pin kala ba mo fin I kajing baman ka filai fi MPI. Pi celebrate. Pipan ma na utra syo bakan dir ke pohor nga kren daga jing I ba pinang pan ma syo bakan jing bisar ublay kan wan wat syukor ila de ka babel ka ong nan puli ka ka benta ka jong blay shopi ka bening kong yo ane sunong ka bening kong ka dekot ka basan kong mil te ka ni ka long ka kubor ka bangir yo snyo na u bangi pen bana fi ublay long ka jing shai ba u ka jing dom kam dan setia adang iong bangi don ka jing slok lem bad u bangi ya kata ka jing dom ngilam ler bat ngimle ya kata ka jing shisha ala fi ong fi tip yo ni ublay ba em fi ya ka jing dom fi syukor ina te ublay udang isin ay kampat wan ka jing bishara tu kamiet men ba fi dang risa man celebrate ka jing bomwan la fi yo snyo ka kubol ng wan ka jing kala ba mon bisyong try ya me nga le pok ngapan map thau thmai nga pen em ye nga shisha try pen klador ya ka jing em ka jong ha shua ba ka jing bisa kan map ka jing masuk ulong bahok ban ma ki pop fi baro la fin plai ki pop baro snyo thu ba ka ne ka dai ka jing pam balai para ngong bi banwan ra yakini ki immoral performers banwan ra yakini ki immoral performers kadai ka jing pen I ya kata ka jing ya
compromise ke bakin jaman sim. Ki Kristan ke jela ke jengi kila ya compromise bat ke jeng bamman. Kila compromise ba ke jeng yet. Bakani kila lead syu syage si compromise ke kom ke standar juga ketien ke jeng. Kani ke spiritual compromise. Bangin sa ke jeng bamman ke jela ke jengi nama kata ombe ke ceri blossom. Sabar na ka ceri blossom ka jing hiar ka jing jot ka jalla ka jing ba isar khain lem daw try wis nei ngana fi kala kot ka jing em ka jing kala kot ka jing em ka jing so nga kren ni gini ki leaders ki bakamba di Kristan nga kren ro ki gi balai ki ceri blossom ba ki Kristan uji su oyu uba pi syakri bagin duai na ka banta ki babon ki bakop na do ki leaders is nei lengkap ba warning. Kalau langim kelau, langim sange no ini kampam. Pila melong leader haka government they don't play with shong kat. Pi ki bakam badan Jisu, pimla man ri na utra what le yo Jisu tangkap ke uniform. Ada lada pila kam ba shisha yo ke jipedem habola sai pi na ka pop na ka jingdom sa ka jingsha lo ma yo pi. Hadu bola IT no ela ka jong ka jing em lo ja ka ding taw la mi pat man ai ka jing pat em ka jing peksan de borok ki khot yau Jisu bau khot yang i bangin em om shu na ka bantai le ban em na ka banta jong u hen ma pi le ban celebrate ba Sunday ane ka jing em jong ki ba malaka significam ba fide ki banget ba dong bot jong Jesus Christ shame ala ngem kala ka ba ka ba up ka de ka jing bisa ka jong le ba ka jing bisa ka ba kam kana ngong be fi mende kalau la da u ble is na fi ka jing bamman kaba ups desa kajing penjot kaba wan na utrai ba kajing penjot jong utrai nong kaba syarkai kaba pi pinamla modot puli ke Bible pin kiu nyang kriat ye kajing bisa ka jong utrai ngadoi u blai kuta yu ship minister jong jalan me kle udwai u blai kuta ki minister baro jong jalan me kle jong u blai play kmat ba kanyam sing jong pi ni be kai ga file pi promote yak immorality Dagawan rai kini ki immoral entertainment, immoral performance. Kamdan ay kababahan naman. Ngaduay ro nagabantay kini ki Kristan baro ki bakam Kristan bagi balik siya. Ngaduay tang bawulin kita ay fiswa baka por kanti. Ngamisi yefi ne ngam ya endorse ya kini ka jingle. Ngate bon ba ki balik sa kini ki Cherry blossom kiba shong jaseng hapo yeng mane malakas ni sande ada ublay nang isne ye pi kta ada misne un baka basa kata ka jimbishar ka jong ublay ko ki khon ka jong ublay ta ka jala ma kalian nginum kot banyala nginum kot banduain ta ka jala ka jongi kathma nginyele ombat ka do kasnam kathma ka de ki bor bamman Ang Paul na ka Ephesus lang ban rev ka jala jing kala jot siya pimday ba sorong kala jot ba kanang yai jot wala kata karmen mo try untuk em ki bon ki min sing ki bakala ka bakom ka ni ka bon bakin laki don ka jing pan em ha ka karteng ka jong Jisu don ka bo ban pen kala ha ka karteng ka jong Jisu nado ka setsyar kadar ba ka jala ba ko hantangin gini kinong plau Krispan pada ke buram ka juga ke jelah ka jing ba umdan da uwe pada ublay bala ban pengkala ya ke jelah ka jing ba ditanguni ublaya bali tanguni bala ipat ditanguni ublaya be tanguni ubah bali ipat ngaduai ublay kota kun pen kandu iki babon kalah syua bakan dir